Khublei kyrpang ïa ka komiti jong ka Elaka Laitkroh baroh kawei ba phi la shah sngewbha ïa ngi ba ngin pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka sngi bun tylli ka kynta. Kyrpang ai khublei ïa kine ki rangbah baroh kiba la ai jingkren hashwa jong nga. Bad kumjuh ki nongïalam jong ka party ngi ïa don hangne khrui ban wan ban pynshngaiñ ban ai mynsiem bad ruh ban kyrpad kyrpon ïa phi ki paidbah jong ka Elaka Laitkroh ba phin ai ïa ka jingkyrshan ïa u candidate jong ka party ka jong ngi bad kumjuh ruh u pyrsa trai jong nga u Rahbok Tynsong ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Te ngam kwah ban bun ktien shuh, ka la sdang dei thah ka bneng. Te hynrei tang khyndiat tylli ki points kiba nga kwah ban pynshai shuh shuh hadien ba kine ki rangbah ki la dep ban ai ïa ka jingkren. Mynne ngi la ïohsngew na u Bah Eugene Star u la dep kren shaphang kato ka issue ka dei ka ïap ka im jong ka Elaka Laitkroh, ka ïap ka im jong kane ka thaiñ jong ngi baroh naduh ki area smit ter ter. Khamtam kane ka Elaka Laitkroh, ka jingktah jong ka jingshah khang ha ka ban tih ïa u maw ïa u shyiap na la ka jong ka jaka ka puta kaba ngi ïa ïoh ban ngi la hiar pateng naduh i meipun jong nga jong phi haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Te kaei kaba la pynshai da une u rangbah ngam kwah shuh ban dang batai ïa kajuh. Kaba nga kwah ban ong ïa phi tang kawei, ki paidbah nongshong shnong jong ka Elaka Laitkroh, ap ïa ka por, shaniah ha nga uba long teng u MLA jong phi, bad shaniah ruh ha ka sorkar hapoh ka jingïalam jong ka NPP, ba ngin pynurlong ïa ka jingangnud jong phi, khnang ba ngin ym ïap thngan, ngin ym ïap ja nangne shakhmat. Kata ka kular kaba nga kwah ban ai ha khmat jong phi baroh ki paidbah nongshong shnong. Ngi u nongïalam ha ka sorkar namar ba la dei hi ba ngi hap ban kit khlieh ïa ka jingeh. Mih kawei ka jingeh, hadien kawei pat ka jingeh. Ha kine ki khyndiat sngi khyndiat taïew mih sa kawei ka order. Ka order ban ïatur masi ruh ym shah shuh. Te nga shu ong kata khlieh u Bah Duh Prestone kata ka kam. Te ka mih ka order ba ym shah ban ïatur masi. Hynrei ngan ïathuh ïa phi kam don kata ka jingïatur masi. Hano ka don ka jingïatur masi? Te don ka jingbakla na ka district administration ka ruh pynmih order dei tang na kawei ka daw. Ba don ki seng kiba nang tei nabar jong ka jylla ka jong ngi kiba wan ban peit kai ki shon dur. Ba ki ïohi ba don ka jingïatyngkhuh lane ka jingïapynïreng ki masi kyrtong. Te shon dur khrak phah shatei sha Delhi. Lada phah sha Delhi wan ka order kaban ong ka jylla Meghalaya ka leh aïu ïa kine ki mrad. Kim tip, ngan ïathuh ïa phi, kim tip. U briew uba don ïa u masi kyrtong dei ki briew kiba riewspah. Kim tip ba sumar ïa utu u masi kyrtong lut 3 lak 4 lak shi bnai. Ha ki sha kham ri bha, kham pynbha, kham pynbit pynbiang kiti ki trai, wat ban ïa u doktor veterinary ruh. Kata dei ki jingshisha. Te ki riew rangbah kin sa ïakynduh ïa nga shibit na la wai ki jingïalang, te hynrei nga kwah ban pynshai ïa kane ka issue kaba ar ruh sngewbha wat pynmih issue, ngan kit khlieh ma nga na khlieh ha ka jam. Namar por election kin pynmih issue 30 jait. Khamtam kito ki lok kiba stad, kiba bit, kiba la specialize ban ïakren tang ha surok. Ki bit bha. Hynrei ma nga te ngam kwah ban bun ktien, nga shu kwah ban ong ïa phi tang shi kyntien, shaniah lem ha u Bah Duh Prestone. Ngan sa leh ïa ka kam kaba nga dei ban leh. Namar ba ngi don ha ka sorkar, ngi ïalam ruh ïa ka sorkar, ym ba ngi kwah ban nang pynduk ban nang pynjynjar ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla. Hynrei ki jingangnud jong ngi na ka sorkar ka long ban nang pynriewspah, ban nang pynbit pynbiang shuh shuh ïa ki longïing ki longsem ha kawei pa kawei ka shnong, ym tang hapoh ka ilaka Laitkroh, hynrei ha kylleng sawdong ka jylla Meghalaya jong ngi. Te ko ki longkmie ki longkpa, ki khun samla, khublei shi hajar nguh. Phi ïa pynlut ïa ka por jong phi ban ïa wan ha kane ka sngi. Ki shnong kiba marjan, ngi ïohi ki leaders kiba pher bapher phi ïa don lang hangne. Bad khamtam eh ïa ki paidbah jong ka ilaka Laitkroh, ka pyrthei kaba tan, ka jingïabun kam bun jam, hynrei phi la aiti lut ïa lade. Kane ka pynpaw ba phi don ka jingïeit, ka jingshaniah ïa une u pyrsa jong nga. Bad nga kwah ban ong ïa phi, lada phi ibit ban jied ïa u ha ka 21 tarik, kynmaw hadien jong ka 24 tarik ba ngi ïoh ïa ka jingjop, phi ïoh ïa u MDC jong phi. Long thik kumba phi ïoh ïa u sordar ba thymmai, i Bah Paila, iba la long mynta u sordar, sa tang ba in ïoh ïa ka sanad. Te nalor ba phi ïoh ïa u MDC, phin ïoh ruh ïa u Madu Prestone. U Madu Prestone dei u kpa jong phi. Hangta te ban ym dei ba pynïakhlad ka Election Commission, u la dei u kpa trai jong phi. Kata ka dei ka jingshisha. Te hynrei nga ruh ym banse ha ka aiñ jong ka Election Commission, nga hap ban ïeh noh ïa phi. Hynrei ngan ïai don ryngkat. Ai ba une u pyrsa jong nga un long ka jingkieng, un long ka lynti ïaid na kane ka ilaka jong phi, sha ïing jong nga, lane sha office secretariat kaba nga don ka office treikam hangtei, khnang ba ngi lah ban wanrah ïa ka jingmyntoi ha ki bynta baroh jong ka ilaka Laitkroh. Nga kynmaw sah ki riew rangbah ki la wan ïakynduh ïa nga la bun sien. Naduh ka por jong u Bah Kennedy, nangta jong u Bah Auspicious, nangta shuh shuh ki riew rangbah ki matabor kiba wan ban ïakynduh na ka por sha ka por, namar ka jingpynslem ka District Council ban pynlong ïa ka election. Te ka la slem than shisha. Nga kynmaw la jan sa kane ka election MDC, nga khot ïa u CM, nga buh da ka ultimatum. Nga buh da u dak jyrmyngem, nga ong lada phim lah, ngan ym pynlong election MDC. Pyrkhat phi haduh katta nga leh. Nga leh namar jait ba nga bat hi ma nga ïa ka District Council. Nga ong lada phim leh, ngan extend ïa kane ka District Council, ngan ym pynlong election. Haba khadduh mih bluit ka order. Bad mynta nga ngeit skhem, nangne shakhmat mar ïa ïoh ïa ka sanad, u sordar ba ïeit jong phi un pyntyllun ïa ka kam jong ka ilaka baroh kawei. Ko ki longkmie ki longkpa, ki khun samla, to ngin ïatrei shitom lang. Kumba phi la shaniah ïa nga baroh shi katta, to shaniah lem mynta ka kynti ruh ha une u pyrsa jong nga. Bad nga kyrmen skhem ba une u pyrsa jong nga kumba u la ai ïa ka kular ha khmat jong phi baroh ki paidbah, ba un bud ïa ka dienjat jong nga kum u kñi, bad ngan ai ruh ka jingsneng, ka jingkyntu, ka jingkynpham, ba u dei ban ai kaba bha tam ha ka jingshakri ïa ki paidbah jong ka ilaka Laitkroh bad ïa ki paidbah jong ka Langkyrdem Laitkroh constituency baroh kawei. Te shuwa ba ngan shong, ngam kwah shuh ban kren bun ktien namar ka por ka la ïaid stet bad ka jingdei thah ka la sdang. Nga kwah ban kyrpad rit ïa phi, to ïa pyndem ha ki jingduwai ha la i jong i jong i tnum ïing, khnang ba U Blei un pynshai, U Blei un pynsngewthuh hapdeng jong kane ka eriong ka erngit kaba ngam ithuh ithaw, kaba teng teng ki paidbah ki la kieng ka jabieng jong ki. Namar ka jingpynsngewthuh kaba ym lah shuh ban sngewthuh la kano kaba dei bad la kano kaba lait. Kaba sah ka long sa tang ba ngin pynshong nongrim jar jar ha i kamra kyndong. Bad ha ka 21 tarik kumba nga ong ïa phi, mih da kata ka jingshitrhem ka mynsiem ba phi la rai, ba phi la ïoh ruh ïa ka jingpynshai. Bad ka jingpynshai ka long ba phin jied ïa u Rahbok Tynsong, u candidate jong ka party NPP, ba ngin ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingkmen bad ka jingkyrmen ïa kine ki san snem ki ban wan. Te nga ai khublei ïa phi sa shisien pat. U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh lang ïa ngi baroh. Long live! Long live! Ha ka kot! Ha ka kot! Ha ka kot! Khublei ïa phi shi hajar nguh, U Blei un don ryngkat lem bad phi.